Kinong tray ka MEECL hapo ka sitri jonga MEECL Progressive Workers Union ni ka MPWU hena ka singi ka ap kuna tere unailar arjar arpuat kilas dang ya kajing ki da ka badeng da kilama biyong ha ka jaka tray ka jongki ha ka jing don lang kinong yalam jongki karikor bat kiwei kinong tray ka tanan nakaliang president ka MEECL Progressive Workers Union uba emlingdo uloong ba kanhun ka haban sedang ya kajing ki jongki da ka badeng lama yong ha ka jaka tray jongki kadau jong kajing pelong ya kani kajing ki kedai bandawa bantung kampura ya ki baterai casual bat pelat no ya ki area ke badangsa ha gani sni layo ru ya ke jingkran na uba aju dakhar bat uba pike sulan ya kadau bat pelong yingi ban pelong ya kena jing deng lamayong nama la arsin ngila pan appointment bat ICMD ndai yingi tempat yo jubab bat nakaliang yi pawa mistar ngila kendo ndai ka jubab nimpat yo bat penhun yingi skumjo do nai Chim star badan borom ro ngila pan appointment ringin padio nakata kadau na pelong yingi bangin haka meeting ka balong haka artho trip bana agos bangin simrai no ban pelong no da kajing yiki knang ban sneu shi skor jong kinong yalam bat ki bor bah lor jong kai MEECL nak benta ki mat jing dawa jong ni ka ban kong ka mat jing dawa ka long nak benta ka nega regularization na madang don sibon bala tre la slam ki bampat yo regular hidup benta ki bidang ap ban yo ire regularization bat baar pat nagabenta ban pelai no ike areal ke badang sa nadu benai Oktober arjar kra do Februari arjar kendai namar kar kompelai ikini ki area ru kamlong uniform kamlong renti kidan ki division ki ba yo baro ya area renti kidan ki division ki ba yo tang 100% kidan ki division ki ba yo tang light 100% kidan ki division sagaru bat ala hada ka kerteng jong ka division jeki kala don hakalis kum habilam nagar ndai hadu menta nakaliang ke division jeki keempat pelai ya ka area ke jongki ka bagi de hak banjo dan nakta ka daw ni pelong yek ni ke jingki ka ba sedang menta lais ni hadin kata pat hakasan tadi bena nu bulan September arjar arkuar ni pelong pat da ka sit in demonstration lan ya ka dharna ya ka jaka ngidang pan jingbit na IDC ban yo ya ka permission ban pelong ya ka sit in demonstration lan ya ka dharna karena ka sit in demonstration ka dharna kan long san hado country 3 September makan long ko pos khatbe baje hado lai baje janmit te ki member ki ban ro kin ban kang kembasan pel lan si spa ngut knang bakon kta ya ka jing penbiang boarding abaro ka makhalia bakon kta ya ka jing trekam jong ka office abaro makhalia ini ka Casual Workers Union Progressive Workers Union ban pentip sepi bangi ngaliang ka sikormo ikrshani kani ka jing yakhi jongki casual workers nomor ba nakapor sa kapor kumangi la ya kran halor kani ka phang ngilap ba kani ka jing yakhi jongki kadai ka ba songkhya bat kadai ka ba songnia bat halor kani ka nongrem ba makiru kumki nongtrei jong ka MEECL ki ron ka hok banyo kumki banyo kape kumyo kini ki wei ki ar kham tam namar ba menta ka perthai menta ngitip ba ka dor kala kiu ha ki dor tia dor tar bat hak ju por kham tam ke education bat ka standard of life ru kiran kam ngata ka daw ngabu hakmat jang management karpat ika management bat ika sarkar ba kan wat ika lat linti ban weng ikini sokdon ki jarwat dakaba don ka plan dakaba thawi ka plan khnang ba kan don ru kare road map ha ka ba kan la ban weng kini kijing e khnang ba kine kijing e bawan ha kini ka MEECL jongi kin kutno aku aban IV ka brief history sama nama fin soto balai bangi pai hado kan ke level hak ba ngi hab ban yar madan ban pen pa pumne manta kasni ban hab deng lamayong bada kisni ki bawan ki banwan kala ban poi ka put hado bangi hab ban syong ka dharna bat ka bangim tip nang ku sakmat pat ka poi syong put de kabening kong galong ba kum ki regular employees kum 8 pau i president ru yang sikar mau ba ngi dan hasanda jong ka union ka union ka way ni constituent jong ka sikar mau bat ila adai ki family members ki jongi kimdei shu ki banabar bat ki ki family members ki jongi bat habangi ong ki family members kumut ikwa ba kinyo ikai ka badai ka hok ka jongki kat kum ki an ki kanun ki rules ki badai ma te ngan chu thu efi ba kinong trei contractual
apa dan MSCB bat menta MSCL kila don naduk ki late 1980s late 1980s hakaba kidan ki office staff kidan ki line staff but kidan ru ki home guard security the total strength roughly including home guards but kiwe kalong kumba 8,000 tam AA 8,000 tam AA kila sedang form ya ke union sejongki nadu ki early 2000 early 2000 kelas sedang but namar bagi habannya katkum ki kendon ban haban fulfill katkum ki labor act bakin yo ya recognition tikidang yo ya recognition gejongki how 2017 but hadian bagi yo ya due recognition hakabala recognize dawa government dapat organization gejongi kila put in sure kata aru kila put in ki issues gejongki ki babon ki issues including equal work equal pay but kumjuru ka regularization ya bagi sini report ya house nam 8,000 khatra home nakaliang kejong CMD ila constitute ya kawai ke committee hakaba banyo banyakan but kani ka union khatra trik ume 8,000 khatra. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.